Pait parlok ia kane kasnong kendong. Kadai ru kasnong kabale khuj bha hadu kata-kata. Bat kadai kasnong kabayol air pangat bha ban syong kai pangat. Bat kadai kasnong kabai itanat bha ban pait kai ya kilum snong. Pait bha hakane kalanti baro arliang. Kamun kadiang daptang kini kiding kuai kanu kajing itanat ban pait kai. Te parlok warsung aimo ngakren tang khandiat hakane ka video ngin sia kendo pat hakawai kapor. Bat ngai khublai ya phi kino pait no snap ya kane ka video jonga ublai ukor khu ya phi ba phin yo kamet ka bakoj ka bakhia bha. Bat kumju ukor khu ya phi bar phi yo kamai yo kaje ban yo bla yo ski. Te parlok lara phi sing tanat ban pait ban snap ya kane kiding kuai ya kane ka snong kondong. Sa komen mo buat kumju sakarsian mo ya kane ka channel jonga da ka ba phi like share comment subscribe khublai sibun khublai syajar ngo ya philang baro.